Kadkhot ka bakhat ar kadon ni tu kintin. Namar kata tu lek minta bat nga ngan long lem bat ka shintur jongwe bat ngan hikaye me ya ka ei ba men keren ken. Kadkhot ka bakhat ar kadang beteng em ya katu kadkhot ka bakhat wei ka ba utrai upan paus phang yeladi. Te kadkhot ka bakhat ar ka beteng na katu kajik sempat ka ba piong menne ka ba utrai sempat ya kajik aida ka jong Moses ya kajik pulong ka jong bulehi. Ti hang ni kawan biang ka di ka commission ka bakhlai. Tu lek minta nga ngan long lem ka kini ki kentin ki pen mau yu tu ka jing betha kam nes kama dai nga ngan long lem bat me henre hang ni pade kawan specific le ni kawan bet bet lada Moses wong ba ulong ba thlun ni ubam nang kren ublei wong nga ngan long lem bat ka sintur jong me unong thau ba unong pelong uai kat kata ka assurance le ni ka jing tikena ba kita kijing aida kijing Moses kimla banjeng namar ba umo ba ublei utrai ba ublei ula ai kan ka jing kular ka baskem ba unlong ringkat ka sintur ka jong Moses ka ba mut bet ban ong ba ba utrai upenan kami Moses kata ka jing thlun ka jong uru kan om don ka jing tko to ki ba penkut kitu kikentin nang tu na pedeng utrai ubo blei uda ong baka jing keren kam dei ka bekersoi ni kijing perkat kijong Moses hi Henry ublei ai da kijing penti kana ba un hi kai ya u ya ka ei ka ba udei ya ka ban keren ti kini ki kentin ki pen skem bahwa ublei upha uta ubasha pha uhab ban pensha skor ya ka ei ka benta ka ba udei ban keren te na kani ka khot ka ba khat ar ngila ban khmi su na kawi ka liang ban ong bet lada Moses u aidao ba ulong pathlon yani ubam nang ya kapat keren mentah ba ubleng un penon kam ya Moses uba ai kat kata kadao ya ka ei ka ba u un keren udei ublei hi uban hikai ong bet de ki kentin ki ba kham jem ba kata ka jing thmu jong ka jing pha ka jong ublei kaya ya ringkat da ka jing da ka bor jong ka di ka jing pha ka jong ublei baringkat ba ka jing hikai Moses un usudei tang ban ko ngo kam don da ka wei pat ka ba Moses ula ban le hala ka jong ka bor ngange da kata ka nya rap mo Moses hang ni hi habo ka je kran try bo blei pen pau da ka ba shai da ka ba bu bet hakikin tin ki bas kem ba ka don kam yu Moses tang ban chu ko ngo bat ban pendep ye ki e ki benta ki ba blei upen sngo bat u hikai ya u to da fidat ye hello chuk tu khot ka khatar ngangan shu benrap baik tangkum ni kini ka dekhot ko hat ar ka beteng ya ka ei ka bangia keren bat ngia puli dekhot hat wei kini ka dekhot ko hat ar ka dei be la dangi perkhat na ka jeli jongi menta ha ka jingia tri kam tri jam kala long baik direct ka movement order body ban let body ban ya chakmat ban pendep ya ta ka jing tmu kani ka jing ong namar kata to let menta kala dei ka movement order ka bo blei u al try u ai Moses ka ba ar pa ka jing pha la ni ka movement order ka bo ai ka da don ru haka ya ka ikhtiar bangan long lem ba ka suntur jong me ka bo mod utau nong pha unum e marwei yu brio bo le ba ka benta ka balai pa ngan hikai ya mi ka e ma men kren ken ka bo mod na lor bo ai ka movement order na lor bo kular ban dan rengkat udah buru ini kentien pa unda hikai lu ka e bo men keren kani ka benta ka ba uni kai ya ka ei ka ba un kren ka ba ei ka ba Moses un kren kani ka benta ka ba nyap ba ne shai ha namar kani ka dei ka por ka jo Moses
Pher na ning apor ka jongi ke bamenta. Ladangi perkhat akapor jongi bamenta, lada perkhat na science technology, la bandeng di kenja microwave skor kawan gasur. Le kom ta, le kom ni, le kom tai, kawan ke direction na gasur. Taka microwave ni taka telefon. Andai kan ni ka por ko jong musa ko ngan hikai ya mi ka ka ba me men keren ken. Kani ka benta ka bangidan kam ya perkhat lang. Dan kaman kami syai. Kumnu tau ba keren na teliding. Un hikai yau ni ubri ubo Moses unlek menta khmat uparo. Aku nak kom un hikai, aku nak kom un dan lang. To bagi beteng ke papi ong bentan mo. To manu bo yo sngo ya ka ktien ke jok trai ta niu angel ba yang na ka benta jok trai ke pasawa na katai ka thli ding ka badon ha kanika laulon nong. Ubor sngo tu ya kata kasur di tang Moses am. Tila da Moses sngo tu ya kata kasur. Kumba ula yo ya ka banya keren. Bat kat tu ula keren ula aidau ula penmi sibun kijia sa jong u kat tu kumbangi la ipuli tu ki dekat ki bashkman ti hato kata kasur kaba u Moses u yo sngo lada uta u bakren je u wong ba unlong lem bat u Moses kiwei kinumla ya kaban sngo tu ya kata kasur Henry uni unong bu unong thau trai bo blei lada ula ai kat kani ka jingkular kalong ka basyay kabalada u Ukren u Moses usngot hu na ei kawan ka tenrai kanum la long ba undet hi daladi na ba don ka chishap ting ba undon ka jing shlur ya ka balet kren da ka ei ki bo perkhat daladi hi ti hawa utrai Ukren u Moses ti ula yo ula sngot hu ti kasur ka ba na ei Jadi kata kai di kabanya rap. Balada ublei ai ka di ka jingkular wa ulong lembat u. Ti ya kata ka jikai ayu bu udei ban keren. Kanum dei shu ka bajuat yau Moses ba u unde. Kan ya srim tik kum kitu ki lai tli ki kamba. Ka jing pen kala besen yau dingdu. Anta katu ka jing penmi yang tholi hakakti. Bat katu ka jing betha. Bantong ya ka nakawa patbanthe khando bukan kelas 6 itu baru kit urlong namar ba Moses ula yo sngo ya ka jing patha ka basai ya ka ktien ke jongu trai bo blei yang ni kan salong kum jui ha ka jing kran pharu ngangit skem ba ke ai ka jing kran ke jongu blei yo Moses un ko ngu ba un skap un pendap ya kata Fidan ye ban berap tu Melabiang dah kata tau ngin pediang mai ka yong. Kabamut ngila ban ong ba ubriu hi ba ublei ula dukjit utahi usnut ho ya kata kasur ka ba ublei keren. to nya peteng ke dekat ke bakat lai ke dekat ke bakat lai ke don ni tu kentin uti ula ong atrai tu pha karpat yemi dauta ya ubame dei ban pha ke dekat ke bakat lai Moses umpat hunem umpat la ban pediang ban pendem ia kan di kajing pha kajing utrai bu blei ban kajing karpat deh ni kala kham juat susu dah buong trai tu pha ngada karpat yemi dauta ya ubame dei ban pha kajing kentat am kajong Moses ya kajing pha kajong ublei ngamut dorte hang ni kalau ublei lo ada pen scam bolong mo u unong bu unong thao long mo u uban senran yu Moses long mo u uban bu kentin ya ka ei ke bu Moses un kren kata ublei ula ai ke pen scam Henry Moses ti sngoslur ya ka ban watang ban cuko ngumo ban pendep ya kata Moses slur bat udah kerpat hi baya kani ke cikit kli dei ban pha no da wei pat te hadu kat ni
kung bapa ini kentin ke dekat ke bakat lai như y bộ Moses kampat simrung ke jing sung thu ban pendem how ni utrai uba ublei bala payu tiap hidan e ban berap hangtu Ngadan tangkum ni ban ong ini dekat bakat lai. Kajing kentaj kasa hi kajing kentaj. Kadai kajing kentaj don burom ne kadai kajing kentaj klem burom, klem nyokor. Ki kentin ki badan ni dekat ki penpau ya kata ka jing kentaj kepada penpau ya kajing semua burom lu utau dong pa. Rai bakat do kadai hi kajing kentaj. Ka honorable disregard. Dan ke honorable disagreement kadai hi ke disagreement ni. Kadai hi ke disregard. ken long kabam la ban mudur te lok hagi menta ki bai puli kani ka jinge thu kani ka pateng menta kalong kat ublei wan banyak keren bat uberiu bat uni uberiu tang na ka benta kata ka siap ting hala di unut ban ai daw hadu kat ni klem da ngap shu ba ublei la da pensisya fu long nong bu nong thau bat la da ai du ya ka jing penti kena bu un senran ringkan bat ba unum dei bandon kanu kanu ka jing ye kat kitu ki saki ki ba utrai ba ublei ula ai te kaya dei hin ku fi ong fi ubriu bala kentak hina kaduk kaduk nu hi bomdon kamuan tiu kentak bet klem dan yo kor hiru ya uta bawan mi pau ha u ha kedika lau lenong Dan lagi ini kusa iba syuwan ka jimut jonga perkat kan kan kajing ketat dan burong. Long hapor ba dang kena samla dang le metrik dang 11 12 tadang ya ko kajing pak kali samla. Te kajing long kena samla te pak kali samla te. Tani tho sti samla te. Na yo juba ba ka samla ka ba pak kam pediang judan ni dikintin deh. Dikintin masuk ye. Ngin siap dikintin masuk ye ba ka kentat mai kintin so ye so jan so wi wen. Nanti kamu jumpa kan doi ka sa ke jing kentat. Itai nuk sa le si la ban num ya hap akan ka khat ndai ka shuwan ang jumpa jonga ban so thu. Ya kan ka kom kentat ke jong Moses. Ya ka commission ka bo try wai.